Hakajing habban mat ya ki babun kijing hakabiya day bat ka kamkum ki kontraktor kalapen long ya ka All Meghalaya Contractor and Supplier Association AMC and SA ban pen sngo shawba prastun tensong usembut menteri rangba ka jela. Ya kini kijing le ya kendo lapen long haka sautari guna pra arja arpusan hakajing alam uba Precious Sumer Presiden haringkat kijing don lang uba ECM General Secretary nalor kiwe pat. Habakran sikilat pathai kubor uba Precious ulaong. Banakaliang ka association kalapen sngow sa usembut menteri rangba ka jela hakabe day bagajing namar kajing bampat pelat ya ki biljong ki nalor kajing temu ban penkenria ya ka PWD Central Division na barek syamadan rting hakaba ulaong. Makani kajing temu kan bu jing ya ki hakaba nakaliang menteri ulakular ban simkia halor kani. Nalor kata ulah kena ru ba kajing wanra ya ka package habadan gano kajing tray ka day namar kajing kwan shimet jong no re jong no. Ini wan ban ya kedua ba perstun bari ru minister jong ka pildi ros an beling. Ni wan namatagi kam ki ba dan kam ha ki bolong dan kum ki bills jong ki kontraktor ba man ka por ki poilet ba to si yo hadu ki arpulai terek Teka day sa kawat na hadian ng tugan day sa kasyuti. Tekat bakin dep kam na office, kin credit siya ka account kan poy siya do January first week, second week. Tingi wan karpat kita baka lakumnu hapok arpo tarik. Badai ban kumnu berkan room no siya ka account ng kontraktor kanang bakin yo ban penan kami ka bisa haka Christmas kan dia. Nang tangi wan ro naman taban ya keren. Ya ka office baki mod ban shift. Ya ka Central Division kumna po barik siya po mararating. Tek Central Division kadai ka division ka ba terikam bay po asor silong. Kan ba ya ki nong teri sorkar ki engineer ki officer bakin ya be kam siya tay mararating baka bablok traffic ka ba siganta steng kan bam bay nang nestay. Banwan nang tay siya dia nang nestay kan bam kai ka por siganta randa. Te kan kambay ka Central Division baka sorgar kan perkat lah kuno bukan buah pedeng juga sor selong kanang bakan sukar kom terjam ya ki engineers ban ingi kontraktor ban di kendu marsha ting lagi inga klai klelang tu bar white di division baka parking ru kanam lontan jenjar parking ba te ni karpat di deputy ai deputy chief minister ba pertusan song bai so ba ban perkat sani bahas bang tadi so ba kanang bakan suk yang suka sanjung di kontraktor bat ki nong trai jong ka Central Division te tang kita kentien ingi wan kendu tang kita ki mat ibang wan kendu te iba persun tensong ila ong ba in sabishar ba in saparkat ba kata Central Division bat gibil ru ila kular ong ba ngin second baka account bagi finance ba la kono kidi ban pendep no before Christmas ba kali pisakan room sya account di kontraktor tahun sekiwi jingya ki bangi wan bangi kendo abai dei bat ka ila nakaliang ka jong association nomor mencuang ila konteng ke kies abai dei bat ka EDB funded scheme hakaba yaki scheme la syuklap lang haju te yakanier nila ai da ka court judgment yak bangi la job ke kies ko kopor terus nomor zakata te nila ai ka copy si pa nila pen i ba to kopor hadin bala job ke kies nakaliang jong ka kod kalapha saka sarkar bahkan pihak bahkan bifurcate lagi skim ka kidon ki jikisha menchua ka baki club kita ki school ka dei sau kror shajrong kidon dua sau kror hadin bagila split ya kata ki bon ki locals ki la ban participate ma ki lawan ha ka category like kror po ka dei berdo te kum kita ki ingi la ai kan oksai ila pani dan nakaliang ka jong iru ila kalau yang mencium ni kata bayi orang insa direct seki officials ki jong ba kinpet ya kinu ki scheme ki bala ban pia ki badai khamtam ki state funded bat kumju ru pada dei ki ba finance da ki we ki agency ru lada ki bala bangin split hakar kom ba la ba local sulap participate jing shisha ya kata ka kit marka kanu ka funding agency lada ka aya ka funding sha ka government ka jubu da close te hakatu kopor hadin ka bang ni job mangi ka kies bakla pha nakaliang jong ka yeng bishar
shaka show chief secretary aga jing bisar secretary ulalap bat ulap pia yaki hak karukom badai namar hatu kupor ke building say chief secretary kelap pia yaki ha ki lot wise mat ting ki klop lang ya arteli ki building ting kadon ka way ka school baki ka debit ang ka way ka school ting ki don lai south ki school tambah ki penlong ha kata karukom ba ki long feasible ki local jungi ban la ban compete ki baki Teke ko pio ka yuna kaliang jong menteri bade pe ka ludi lan yang na kalian ka jung i ila ong ba insa examen ngini insa khot ya ka meeting day bat taki kambro insa kendu insa shong bat ki chief engineer Bahaya ki state funded kibala iyong ba ya kata bila kular ba ki state funded ila ban kin yele ban split te kini ki kitu ki bahe kiba sibuk ki kam ki bomla ban split kum ka building ka bahe ka ba da poi diga kum sekretariat kan ya news sekretariat kalau ispa kror kum kitu bro mla ban pia ti yong mla le i bala ban pia nyele ban pia bat kitu ki kam ki ba la ki ba la bu hi daga central go na ba ice scheme central government ki ba ki EPC gitu EPC mod ki ba mla ban pia kitu ki lai ki ba hapwan bat hable hi baro khoi na dong sedong bat funded hi dala dia berhap le ka engineering juga ke DPC detail project report hable hi bar khoi la dia kitu ti ong ba ni kimla ban pia ki bam u local u jenjari ban le gitu te ki ba tikna ba ong ba state funded te yang nyale nyakren ban ayu ban pia atau pipan jing shine yang beli ke penlong iki bikin air bah kau ke package kadang kajing khan man toy jongno shimat ki ba ki mut ban le anta atrai don jing khan toy jongno shimat ba tua ban trehi kelapalan lupa ki pha am tu te mentai kata yang sepakat no ba kini syong bisa ba saya le kai kebenaran kam Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya